khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongshong shnong kiba 14 snem ka rta sha jrong jong ka shnong Kynshi Bangla, West Khasi Hills, ki dkhot ka KSU Kynshi Circle bad ki katto katne ki nongïalam shnong ba marjan, ha ka sngi Saitjaiñ ki la ïashim bynta ha ka jingïaid paidbah ban pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingshah pynïap jong uwei u briew kaba la jia ha kawei na ki jaka hapoh ka shnong Kynshi Bangla. Kane ka jingshah pynïap ka la jia ha ka 19 tarik u bnai Risaw. Ïa kane ka jingïaid paidbah la sdang na jan ka Kynshi PHC ba la pynkut ha ka jaka ïeng kali jong ka shnong Kynshi Bangla da ka jingïalang. Ka la don ka jingrah ïa ki lama ïong, ki jingthoh kiba la pynrem ïa ka jingdih kiad pathar bad ki kam khalai. Kane ka jingïaid paidbah ka la dawa ba dei ban set patok shi jingim ïa kiba la don kti ha katei ka kam pynïap bad ban pynshitom bad pynsaja katkum ka aiñ. Haba ai jingkren na ka liang jong u Bah Aiban Syiemlieh, uba long u Sordar ka shnong Kynshi Bangla, u la ong ba ka ri bad ka jaitbynriew ka la shah bam kruiñ ha ka kiad. Jong u Flying Star Syiemlieh ka la jia naduh 19 tarik. Bad kane ka la neh haduh kumba shi taïew ei ei, hadien ba na ka liang jong ki nongshong shnong ki la lap ïa ka met ïap ka jong u. Bad hadien ba ngi la lap kumta, hamar ba la wan ka police department bad la ïalum paidbah ha katu ka sngi. Bad na ka liang jong uwei na ki samla uba ïadon kti ban pynïap ïa u Flying Star Syiemlieh, hamar kata hi ka por u la mareh sha ïing bad u la sdien phasi ïa lade ba uta u dei DJ Starfield Lyngdoh Nonglait. Bad hadien ba la pynïap une u DJ Starfield Lyngdoh Nonglait ïa lade, ka la pynsuba ïa ngi ba imat ka don ei ei halor jong kane ka jingïap. Ka shnong tang kumba ha ka sngi kaba bud hadien ba la tep ïa baroh arngut, une uba shah pynïap bad ïa une uba sdien phasi. 4 baje ha ka por janmiet na ka liang jong ka shnong ngi la khot ïa ka executive committee. Bad hadien jong ka jingbishar bin pa bin, ngi la suba ba ki don kiba don bynta ha kane saw ngut. Arngut ki la ïap noh bad arngut pat ki dang sah. Hadien jong kata pat, hadien ba na ka liang jong kito ki nongshah kam ki la phla, bad na ka liang jong police department ka la wan shim. Hynrei ka la don pat na ka liang jong kine ki nongpynïap briew, ngi lah ban ong, haba ki leit hangtei police department ki la kylla ktien. Bad hadien kata la wan phai biang shane sha shnong ban wan buh ïa kine baroh arngut. Dei da ka jingïatreilang jong ki bahaïing ki bahasem bad ma ngi ka shnong, na ka liang jong kine ki arngut kim don lynti shuh na ka bynta ban len ïa kane ka jingshisha. Ha kaba ki la phla ha khmat jong ngi kum ka executive committee bad ha khmat jong ngi kum ka dorbar ba ki la ïadon kti na ka bynta ban pynïap ïa u Flying Star Syiemlieh. Tang ba kynmaw ki para nongshong shnong ba ïeit jong nga, tang kawei ka daw tynrai ka dei beit tang na ka daw ka kiad. Kaba mut ha katu ka miet ki la ïa dih kiad, u nongshah pynïap ruh u la dih kiad, bad baroh saw ngut hi ki la dih kiad. Bad la ong ba utu ba sdien phasi pat, namar ba um dap kiad, ka la pynlong ïa u ba un knieh ïa ka kiad na utu ba shah pynïap u Flying Star Syiemlieh. Bad hapdeng jong kata ka jingïaknieh ïa ka kiad ka la don ka jingïashoh ïadat. Une u Flying Star Syiemlieh pat namar ba u don tang marwei, bad kine pat ki don arngut, utu ba sdien phasi bad uwei pat, uta u dei u Talding Lyngdoh Nonglait, ha kaba mynta u la shah kem ha pulit bad la shah set ha jel. Bad nangta uwei pat u dei uba dang peit kai, peit briew, lah ban ong. Khlem ïathuh ïano ïano ruh ïa kata ka jingjia. Lada dei ba uta uwei pat u Shemlin Lyngdoh Nonglait u ïathuh, kaba mut u Flying Star Syiemlieh lehse u dang la im. Te dei halor kata ka nongrim ba kine baroh arngut hadien ba ki la phla ki la shah set jel mynta. Kaei kane ka rally kaba ngi pynlong ha kane ka por kaba mynta? Kane ka rally kaba ngi pynlong ha kane ka por kaba mynta phim dei ban sngewthuh bakla. Kaba nyngkong ka long ba ngi pynpaw sha ka pyrthei ba ma ngi ngi isih ïa ki jingsniew. Dei tang lyngba jong ka kiad ka pynlong ïa ki briew ba kin pynpait ïa ka ïing ka sem, kan poi sha ka jingïashoh ïadat, kan poi shaduh pud jong ka jingpynïap briew. Ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ka la shah bam kruiñ ha ka kiad. Kynmaw bha ïa kata, ki longïing ki longsem, ki jot ki pait ki pra, dei tang na ka daw ba ki kpa ki long ki myndih kiad. Ym dei tang ha kaba ki dih ïa ka kiad, hynrei ki pynlong ruh ïa kiwei ba kin pynsniew, da kaba ki ïa ong ïa kiwei ruh ba ki dei ban ïa dih lang ïa ka kiad, khnang ba kan pynhun ïa kata ka jingkwah bra jong ka doh ka jong ki. Katno tylli ha kane ka shnong ka jong ngi kiba la pait kiba la pra ki ïing ki sem tang na ka daw ba u kpa u dih kiad. Kynmaw ki longkmie ki longkpa kiba ïeit jong nga, tang kawei ki dei ban kynmaw ïa kane ba ka ktien U Blei ka ong, to hikai ïa u khynnah ha ka lynti kaba u dei ban ïaid, te un ym kylla wat hadien ba u la rangbah. Phi, katno ngut na pdeng jong ngi ki kmie ki kpa kiba la hikai la ki jong ki khun ba ki khun ki dei ban ïaid ha ka lynti kaba dei? Ka ong ruh kawei ka ktien kumne, kynmaw ïa ki longkmie ki longkpa kiba la mih kham bun mynta ka sngi. Kam dei kaba ma phi, phi don ka ïing paki dulan kaba heh na ka bynta ban pynbha ïa ki khun. Kam dei katu ka kali kaba rem dor kaba phi shong man la ka sngi ban pynbha ïa ki khun. Kam dei kata ka spah kaba phi don kaba lah ban wanrah ïa phi ïa ka jingbha ïa ka ïing ka sem. Hynrei tang kawei pat ka long kaba eh ïa nga bad ïa phi pat, na ka bynta ban pynlong ïa ka ïing ka sem ka jong phi bad ka jong nga kaba suk kaba saiñ bad kaba kin lait na kine ki jingsniew, khamtam eh ka kiad. Pynïap briew bad baroh ki jingsniew ki wan na kane ka kiad. Don uwei u briew uba ong ha ki por kiba kham mynshuwa, u ong ba don lai tylli kiei kiei kiba khraw ha ka jingim ka jong ngi. Katba u dang kren uta u longkpa uba la rim la ja, u ong don lai tylli kiei kiei, kata lai tylli ki K. Lai tylli ki K, u ong kaba nyngkong ka kiad, kaba ar ka khlai, kaba lai ka kynthei. Te kum ki longkmie ngi dei ki kynthei. Ngi dei ki kynthei, ngi ngat ha kane ka kyrteng kaba sngewma bad kaba sngewtriem. Hynrei ko ki kynthei, ngin long kiba stad kum la ïohsngew ba la kren da u Bah S Warjri, ngin long kiba stad kum ki kynthei kiban tei ïa ka ïing halor u mawsiang. Kata ka mut ba ngin nang ban ai ka jinghikai ïa la ki jong ki khun. Nga long kawei ka longkmie kaba bieit na pdeng kiba bieit tam ban hikai ïa ki khun ha ka rukom kaba dei. Ngam lah ban bun ktien than eh ki khun namar ba nga ïeit nga thoiñ. Hynrei nga buh ïa kine ki jingduwai ha khmat jong U Blei. Kum ki longkmie to ngin phai ïa lade ha khmat jong U Blei. Namar kane ka dei ka sngi kaba donkam ïa ka jingim ka jong ngi ba ngin phai sha U Blei ha ka jingim ka jong ngi baroh. Hangne ki don ki longkpa ki jong ngi kiba dih teng teng. Ba ki la ïohi ïa kato ka jingshlei um kaba hynriew sien hapoh Kynshi. Ki la ïohi sa kato ka jingjia ka jingpynïap briew hangne hapoh Kynshi. Ki la ong Bah Paul, ka shnong Kynshi phi te ka la pop palat phi. Nga shu sngap sngew ba ki kren kai. Hynrei haba ki kren ta ka pynpyrkhat ïa nga. Balei ba kine ki jingsniew ki wan ïar thma ha kane ka shnong jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta? Nyngkong nga kwah ban kren shuwa shaphang ka kiad. Namar ka tynrai jong kane ka jingjia kaba la jia ha kine ki taïew kiba la dep ka dei namar ka kiad.